UMLA Barim Karanikor Constituency Martin M. Dengo Ubana ka National People Party kalapan banay ka kerteng jung ban long kumu kertong ban yakon ni collection ban je de kinong mikmat sa ka yengdor bar thawain ka jala ubala thumu ban mi no na ka NPP National Vice President ka National People Party wa Preston Tensong ulai thu ba mantala shibnai udango udan be chgawati ban yakren bat ki he ka BJP Habai keren bat kila sai kubol ba Preston uloong ban nakaliang jong ka party kila persyang ban phun yu man ka pon rei omsem layo satya namar ba ka phun jong ka off bed bat ula suyo jing tem bo sa mentala jan sibnai sa Guwahati ban ya keren bat pen bed bat ki he ka BJP jong ka Assam halo ka election ka kubor ka balam le pi ubadang ku ngam tip ka ka ba pen kala ka jing mo ju berkhat brio namar ba nga imat namar nga persyang ban phun yu imat komba menta jan sibnai u off ka mobile de ngam tip kala don la pa ka design le ni ka plan de ngisi jing tip malu mala bu syong hat Guwahati u le ya slok u ka nu ki noi lam joka joka BJP den re ngam nut ban ong kum nu haba u bri umon ban le ta ngi ngim la ban ong kum nu ngim do ni kata ka jisu abus ngau undang kham jok ni BJP to kam le den re long nakaliang jongi kalong ba kapau bat upai ba jok ren kor ngai usku thu la kalong pau la pau khulum kona umi na NPP ule chika kongres na kongres umi no wan join biang chika NPP menta umi na NPP ke last minute ule pada sa chika BJP na try ya ke jingken jing dia brokhot ni sampai ya ka artrik jong benai walai hakan ka arah jaro kulai ya katarung ilai hot meeting UCM bat ngai ilai songlang piong na kaliang jong tu nokit kambarim na kaliang jong tu bakit nurem ne na kaliang jong badang pu ngilai som meeting aya kam lao se ngilai pen ben lut na dong slong mdon su ban ong bakan don ka jing ya khun na po ban ong ba utau le persya uka ban perlem kata di tangan nia ban ong pi ban ai dang na jaj baula don lemat ka design na jong ba ukwa ban mi na ka parti jong hoi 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 Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkela